Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Ka Northeastern Hill University Kalawan ha Kyrdan ka bahan ripon riu na padang kishis pa tali ki school ba ha ka top National Institutional Ranking Framework NIRF arhajar apawar jong katnat puli puti ka sorkar padeng ya kane ka top la palat pat ba ha ka sngi tho ding da umentri katnat puli puti ka sorkar padeng udhar mendra pradhan ha Snem balala ka Nehu kalapoi ha ka Kyrdan ka basan pokhandai kat ba mentau Snem kala nang Hiar ha ka ba kalapoi ha ka Kyrdan ka bahan ripon riu da ka ba yo ya ka skor ka ba saw posan point saw posaw ha Snem arhajar arpo ka Nehu kala yo ya ka Kyrdan ka ba saw pokhandai kat ba Snem arhajar khat khandai kalawan ha ka Kyrdan ka ba lai pokhandai Henry ka Nehu ka klempat pau kerteng satya na pedeng kishis pa tli kishlem ai jingi kai ki bakem sai ha ka ri barok kawe lani ha ka thop ka baki khot ka overall ranking ka NIRF kala shem baka shlem ai jingi kai ka bakem sai tam kadai ka IIT Madras but both Second Indian Institute of Science Bengaluru IIT Bombay IIT Delhi IIT Kanpur IIT Kharagpur IIT Roorkee IIT Guwahati AIIMS Delhi Jawaharlal Nehru University Banaras Hindu University, Jadavpur University, West Bengal, Jamia Millia Islamia University, Delhi, Badkiwe. Hagani ka top overall ranking wat ka IIM Shillong ru ka klempau kerteng satya. Henry na padeng ki school ai jinghi kai ha ka management ka IIM Shillong kalawan ha ka Kyrdan ba arpon riu na padeng shispa Delhi.